Katanat kakwat kakia jong ka Sarkar Jala leng baka Joint Mission Director jong ka National Health Mission ka Dr. N.E. Kharsano mentaka sengi khandai tarik kalalengkon kalau khot ikran ya kinong yalam ka Meghalaya Asha Worker Union hadin shisni bakira sedang ya kajing ya ki sange terikam jong ki banekran halor kajing bam yo jong ki ya kajing siu la kumba hendriu la ne nyau benai habakran shikilar pathai khubor ka kong Mira Jun Marsing kabadai ka President MAWU kalaya thu ba kilayo jing pensyai na katanan halor ka jing slam jong ki Asha ban yo ya ka jing siu kamdai baki klam siu hendrai kadai na kadau jong ka jing wanra ya ka rukom siu ka bathamai kumta na kaliang ka association kalarai bakin umpat sange ya ka jing ya ki hendrai kin ap hadu ka arpu saw tarik kalalengkon kumbana kaliang ka Joint Mission Director kalakular ban pelaj no ya ka pisah Nakaliang jong kami Meghalaya Asha Workers Union mentang sengi yuan hang ne head office nama hadin ba kami Meghalaya Asha Workers Union kala penmi ya kan news ka badai men nyau tarik bakin sange no ya kajing traikam ki jong ki nakadau kajing pending jong ki insentif ki babun banai kumbala e pen bana hai ki jingkran ki bala adep kidon ki jaka ki basa anru banai nyo banai pra banai bat kidon ki jaka ki basa hadu shisnem ti hadin pana kaliang jong ka department ka UI bala haki news mo baki Asha kin sange no gijing traikam te gila akot menta kesingi tena ka office jong ka union hi ngiwan hang ne bania kran he kata ka benta gijing khot ga jongki bar ka e ke bangi yo bania kran menta kesingi ka long ba na ka deng ga jongki ki ya thu ba gijing sa akut jong ka pisa kam dei na ka dau ba maki ki klem seu rei ki ong ka dei na ka problems ke jong ka system ke jongki baki empat la ban siu te khendia ru ngila yo bania kran bat na bat is malkomo ibade state accountant nakaliang kejong i ila ong ba ka NHM mdei ba kamdon pisah kapisa kebun kapahu bat mdei bangi klem siu hendrai ka dei tang nakadau ka jingdon problems jong ka system ka bangi ngile ngimpat laban siu dia ka jinga kran kala aya cha khmat bat nakaliang jong additional agent director ila ong yang ba ikwa yang bangin sange no ya kene ka strike ke jong ni kan bangin call off no bangin sedang no ya ka kam te ke ke banang liang jong ka union ngidon ban ong ba ban sim ya ka strike ru kam dei ka decision tang kinong yalam kade ke decision jong ki Asha ka state hi berok kawai nyo hajar frapu arngut te menta ban ong ban nakaliang ke jong hi bangin supadiang no ya kata ke jing ong ba ngin call off no ya ka strike ke jong ni tang daga jing kran bat ki ngin nomla ngi haban ngin diskusio bat ki members jong ka state hi berok kawai te kendia ru hadin bala ayo ban ya kran nakaliang ke jong ki kila akular bakin pelaj no ya ka pisa har ka arpu sau tarik jong menta ubenai jong ne usnem ar hajar ar penriu te nakaliang ke jong ni nangkong ilai ong bangin Asha ngene ap hadu arpo hadu itai arp sau tarik long kumban ai syuti Christmas bat New Year ya ki Asha nama ki Asha te kim judon syuti lada day Christmas ne New Year la ne lada day Sunday kim judon syuti tingi ong basau bahai la di ki Asha bakin syong kat hadu itai tarik kumban nakaliang ke jong pipi kular ban pelaja ke pisa te hadin ke jingya kerpat jongki tingi song ban nakaliang ke jong ngimo nginom la bangin decide tang mangi tingin haban ya kran syuaya ke ne bat ki members baro dan ngin salak ban pha ya karai syaki ki tu problem yang ba melara beban pelajar kita so continue solution ngaset itang kerani presiden hadin jongka declaration ke bangilaan adu kan nyo trek ben sange traikam ti ha katu kesengi janmit hi emission director Iram Rama Krishna Situri ilakol yang ngabangin wan meeting menyen kesi dingi suthu imla ban convenient lagi members bero tingiwan mentaka sengi kepada khandai trek ti hadin bangila asyong hadu arkenta ngila ya tai sani bah ya kata ka problem balai bakampoi ka pisah ka account ki Asha nomor it seems bandang ni kila ada pelaj ya ka 23 crores kapisa ladu ki benai la bandong ladu ki benai March benai April nomor ba hadien ba kila ada plek men syua ki pendan kam da kata ka apps ka dik Asha apps ka baki la ki Asha kila ban claim ka payment ling ba jong tang ba ka phone jong ki hendrik ke bajia kolong bah ki tu ki por badang ya da kata ka Asha apps ka ya bah ka payment they very happy ban try ka kam ru ki Asha nomor hadien jong sin strayau kila la ban claim ka pisa an hakatu ko poidang dan Isa Ram Kumar tingi dah ahiru ke feedback ke babiang bah kanik payment te data hadu kanik financial year ke balada kumbala ya thu di joint mission director menta but nakaliang jong state accountant ila ya thu bakal asdang nakawan dekat SNA patch ke bakin haban kila integrate lang bat katuka system menta ti tangling ba kata ka jing change ni ka jing ban aban atlang ya kata ka SNA patch bat kata ka Asha apps
ka pair no ka system ti hakata ka jing pair dong kata ka system ka pisa it sin ba na ka po ka state kum baki ong ka pisa ka don nginget iru kata but kila ada plat hadu another hadu arpo like rose habro kini ki bro shis nam hi since nadu merai match nadu financially last year ti imat ka pisa ka account jong ki asha ro kampoi ki poi kum tu kan chi spa san pho khat san spa kum tu kat ba ka pisa jong ki le si kat bro shi almost la dan nadu ki merai match na april merai may kum tu te kala poi shi kin re wajan maybe but then ka klempoi ka account tingi su thu manta naka accounts jong ka state kila da pha shaka pisa na shaka account jong ki asha tiki asha ki haban claim si ka tu ti tang na kada ba kata ka system ka pair kala ya pair kata ka system ngi kinong yalam ngila ya kurma jengmat nama hadu ar kentar nyata imat kata ka system amat ka pisa ka sokut hasun shaka account jong ki asha ro kampoi naka account jong ka state ru kala da pelan ti kila bata yang ikadan ke reject payment ka reject na plan juga kita reject payment na kata ka apply crores so am kemudian kata ka like crores ka reject ka turn back into them tiba dan long ngisu thu ba ada dai bikila sedang iban pen baik hoat kala awan kene ba nakal yang ka central yuhi na ka central government ni kala pha ya kene ka SNA spatch banya integrate lang bat kene ka apps kumbakila le tu sistem ba menshwa tingi su thu ka jing ka dan baik hakata komsio ya ka payment ti kajing penmena kolong ni kolong baik kat bangi ho hadian bangi la shong hadu ar kenta bat jong i madam i joint mission director tingi suthu ka kala jenjar ban ya perkhat ikinong yalam lu tang bangi suthu baki asha ki don kam baik ka pisah tingi la ai da kapor bat nakal yang jong ki ai kapor kumbala mention di president hadu ka ar pesau tarik le si ar pa yau ai kenti baki la ban sort out na ikini ki problems berokhat tinggi kerman bet ya kene tanda sakawai pede ka banga syukwa ban pen kerpat lang ya lese ki asaling bajong kini lese ngi nemla ban iwi piwe asangi nemla ti ngatrai amar kumbalo ong lese na po kaliang jong ki accounts nang ne ki la pen pau lese ki don ki banks ki change ki IFC kum ki MC bank kum ka Apex bank mo lese ki change ki IFC ti lese kan don ka jing krumah kata ka jing change kita ti hende ka KFC ru ngatrai man ka bana ki asha ki let nginget baki le ya KFC tile si kinan ki asha ki bakam le KFC long ngim ong bayo le si kan baklatang nang ni tile si kanan bade jing thot na kitu ki line ru nga ong thara ngi syukwa ban pentep lahang ne ba ki asha bro kin persang ban le KFC kata nginget skam ki asha man ka bana ki let ban wa ka bang kala tip ban obdi deki tingi thara nginget skam ba kane ka jing ipor jong ki da ka bas kami ki ai ni ipor ar tayo ti hadin jo kata kata ngin sa ais da kawai pada calculation na kajing permar ka muai pat bala ngin sedang na ikakam la ngin continue share ka strike du apa tang kata kumbala batai di presiden mena kata sistem tumane oh namar ban em bakin kile kum ne na kajing jong ko kat kum kajing so thu man ta batai dai mensha ki pha betang single long ka ya betang kawai ta ka asha up dai ti it's very easy ki asha bakin claim ya katuka ayak insentif baki ki yo ti menta pada ki hab le lang bat katuka SNA spatch ka bamut ba kani bro ko ken dia ki le kata tim di tang ka state meghalaya te bro ko ken dia ki hab le ti ho ki sham jing ya kata tim di tang ya ki ashairu bar ho ki staff ken hab le ki we department ro ngatra ki we department ro ngatra ken hab an face ni ko mala batai di madam menta ti kani ka asdang shwa na ki asha nang ni te kamot ngatrai nganget skam bala da ki la ban clear ni ki bare namar ki asha ken obaj ai ka pisangin sa tri biang kata ada gajing kwa jong ki kalong ba ho na tagdang ngilai kuslai bam tang ngilai ya kadan gajing ka bakrau bah ki bangilai persang banyatai ti hadukat no ken ki sistem kan nyat ti hadien jong ni sistem perkan talaya kata ka SNA pade nama kadikum ni kali ka samjing bah kan ka apps kalong ni mensha ki kilim i bashi spa tingkai kilim tok ba as spa tingkai ni basan podingkai bash podingkar ma ki insentif ki asha ki dan bi bash tingkaru ti ibasan podingkai ki aklim tok henry menta pade kene ka SNA spatch kila bat kumala batai na kaliang dong ka jong ki accounts ki ong bet ba kani ka menta mot kumutang shi kila ki asha ki dan du ki de ben claim 1,000 ka shi banai tok kan wan shi sanwan single bat kani ka baki integrate menta kan tekan khamsuk hiru ya boro nama ki 1000 kli ki accounts te kadai kata ka bawan jing kadai tang trai kada kani ka spatch ka batmai menta tinginget skam bakan kinyak kin pha no da kata ka single bat kan she sen claim 1,000 kan man Facebook 1,000 kan dan kam syuk kan claim shipon ka arpon ka san pho shi spa kumta kata kadai mut kumunta adu arso trik bani ayap ho kan ka protest kan ya yiting be ho adu ka arso trik ngin nang hab ya bi kum ning ngin sang ya trikam syaki asyakin shong that klam kono no ka jing trai ka